Ka ïing ka sem u Bah Cherisderfree Thangkhiew, ki khun ki kti bad ki hynmen ki para ki la kynmaw burom ïa ka mynsiem lyngkhuh snem ba nyngkong ha kaba la pynlong ka jingleh burom da ka jingbuh syntiew ha lum jingtep jong u Bah Che kaba don ha Lawmali. Ïa katei ka jingleh kynmaw burom shisnem la sdang da ka jingïaid rally na ïing sah jong u Bah Che ha ryngkat ki paidbah kiba la wan synran bad ki syntiew ki skud. Na ka liang u Bah Granary Thangkhiew, para trai u Bah Cherisderfree Thangkhiew, u la ïalam ïa la ki paidbah na la ïing haduh lum jingtep. Na ka liang ka sur ka Bri u Hynñiewtrep ka leh burom ïa ka mynsiem jong u Bah Che Thangkhiew da ka jingïalang kaba lyngkot kaba ki la pynlong ha Mawlai Stand Bus bad rally bike, la ïalam da ka KSU Mawlai, HYC bad ka seng samla Mawlai Pyllun bad kiwei kiwei pat ki seng bhalang. Nongïalam ka jong i jong ka ri bad ka jaitbynriew, bad ai ba ka mynsiem ka jong i kan shong bad kan ïoh ïa ka jingjahthait bad ka jingtngen na ka bynta ka ïing ka sem ka jong i, ki lok, ki khun, ki kti bad khamtam eh i Bah Gre ba long i para jong i. Bad ngi dei ban kynmaw ba i Bah Che i khlem ïap na ka jingpang. Ïap na u kuli. Bad wat la ïap ha ka kti jong u kuli, hynrei i la ïoh khur bun ïa ka nam bad ka burom na ka ri bad ka jaitbynriew ka jong i. U riew ïaleh u dak shynrang jong ka jaitbynriew u la shah dkhat jubor ka jingim ba shiteng por ka jong i ha ki kuli lane ki ktang suloi jong kita ki uniform kaba mut ki briew sorkar, ki pulit. Te mynta shisnem kynthih ka la ïaid, ngi la ïoh ban kynmaw burom ïa kane ka lyngkhuh snem sngi ïap. Te ha kaba kum kane ka sngi, na ka liang jong ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep, ngi la pynkhreh ïa kine ki balloons, helium balloons, bad hangne la thoh lyngkhuh sngi ïap, snem ïap Bah Late Cherisderfree Thangkhiew. Ngi pynrem ïa ka MDA ka bym pat lah ban pynshitom ïa ki pulit pynïap briew. Ba ar, ngi dawa ba ki 36 ngut ki MLA kin lait ktien ha ka 9 tarik September 2022 ha Assembly. Im ka kyrteng sah ka nam Bah Cherisderfree Thangkhiew. Te ha kajuh ka por, ha kaba kum kane ka sngi, nga kwah ban ong ïa phi ba na ka liang jong ka sur ka Bri Hynñiewtrep, ngin sa ïoh ban pyllait ïa kine. Kine ki dei ki sticker ïa ban lah ban tah ki scooty ha ki dukan lane kali. Te ïa kane i para jong i riew don burom jong ka jaitbynriew, i Bah Cheris, para jong i Bah Cheris, Bah Gre, in sa ïoh ban pyllait. Te ha kajuh ka por, kumba ngi la declare na ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep, lai tylli ki sngi kin dei ki sngi jong ka jingsngewsih, 13 tarik, 14 bad 15. Te ha ka sngi kaba kut jong ka jingsngewsih lane kata ka mourning days, na ka liang jong ka sur ka Bri Hynñiewtrep, ngin sa ïoh ban pyni biang sa shisien ïa ka documentary film ka jong une u rangbah, ïa kaba ngi la dep pyni mynmiet shisien, bad ngi pyni ha ka sien kaba khadduh hangtei hapoh Mawlai Kynton Massar. Te tang ine i kyntien ba khyndiat. Im ka kyrteng sah ka nam Bah Cherisderfree Thangkhiew. Down, down! MDA government! Down, down! MDA government! Down, down! MDA government! Down, down! Conrad Sangma! Down, down! Conrad Sangma! Down, down! Press con! Down, down! Press con! Down, down! Press con! Down, down! Down, down! Im ka kyrteng sah ka nam. Bah Cheris, Bah Cheris. Im ka kyrteng sah ka nam. Bah Cheris, Bah Cheris. Im ka kyrteng sah ka nam. Bah Cheris, Bah Cheris. Pyllait beit ba noh ïa kine ki stickers ba long kum ka jingsah jingkynmaw ïa u Late Cherisderfree Thangkhiew ba pynwai ha dwar U Blei, ba la shah dkhat, ba la shah dkhat jubor ka jingim jong u ha ki kuli jong ki thaw pud. Ki bor jong ka aiñ ki Meghalaya Police ki dei ki thaw pud, ki la shim jubor jingim jong i. Te ngan pyllait beit ba noh mynta ïa kine ki stickers bad kumjuh ruh kine ki balloon kum kata ka jingsngewsih ïa ka jingkyrmen jong ka sur.